Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Kalong kaburam tangi ka school New Nongston Government LP School mray ka ying kasem but eka district hi baro ka way ha ka babu MS Rentong bajutip baro ya ikom ibabu si ulayo apadiang ya ka State Teacher Award jong menta usnem arhajar arflay na ka Sarkar Jilla Lingba u Director of School Education Aniti Resi Meghalaya Shillong ha kasngi rakhi kasngi Kerpang jenginong Hikay School hapo ka Jilla Kaban Rifuar hapo usosatham auditorium Shillong ha ka Santrik menta unailur Ibabu MS Rentong uday uway na prengki khat saungut kinong Hikay na po ka Jilla na ki district ke baper ki bayop liang ya gani ka khusnam na kakti umantri ka puli puthi ka Sarkar Jilla isa rakam e sangma hagati kasngi na lor ki khat sangut ki State Teacher Award ki danru hadu life ndungut kinong Hikay na ki district baper ka Jilla ki bayo e ka District Teachers Award Ibabu MS Rentong ipen pau ka jingmen ba ka jing sngongo ya ka office SDSEO but DSEO na Nongston na margani ka awan kalong ka jingmen ya ka school ya ka ying kasem ya baro ki para nong Hikay jong u but ya ka district hi baro ka way Ibabu MS Rentong ulapha ka khubor siya baro ki para nong Hikay hapo ka district but ka Jillahi bakum kinong Hikay ngidon kampan 3 minute Bat bantray hok yala ka kamram kumbala dep benshet haki. Pau ya kejing sengongu yung jonga ya ka school ka bang shakri hang ni hapo New Nongston Government LP School nang tangamla ru klem dapen pau ya kejing sengongu ya ka office SDSEO bat ya ka office DSEO hang ni Nongston kam tam ya i madam Els Imli ibalong i DSEO bala dang susong type menta bad ya i madam di hujon ibalong i SDSEO Nongston menta te kalong ka jingkemen ningkong ay yanga kalong ka jingkemen ya ibahay nga sem jonga kalong ka jingkemen ya ki parano Hikay baro kalong ka jingkemen ya ki kena school baro ka ba ngangadon bat kalong ru ka khubor ka ba kemen na ka banta ka west kasihil hi baro ka way bat ha ka Jilla hi baro ka way ka masay ka ba ngakwa ban panpao ha ka ni ka por ka long ya baro kinong Hikay ki ba don ha ka ni ka ri ba i jongi ba chisien bangila simti ya ka ni ka kam bangin shakri ya ka kam kum kinong Hikay dongin persyang ban tredep ya kakam tong in da IT lut ya ladi kat hadu kat bangila ban tre kam da keng ya kita ki baro ki jing thai ki jing jerem ki jongi ha bangi shakri ya kani kakam nang ta saka weiru barabor bangin long ki ba sngorit bangi don ka jing ya iwei pat bat ka jing ya buro mar ka liang te ngayo i hang ne ba kam don daga weipat ka khubor chi sen ba habangila shakri ban IT lut ya kanu ka kam ngayo i bangin yok khay yo so jong ka jingkaman